So hisen biang akap subhai phi baro sikani kajing ya pulih tian kajong ulai haka kerteng kajong Jesus Christ unong pun em unong siu spa ujangi kumba phi I haka screen kajong phi kajing ya sam kajong nga kadi halor unong pun long bu unong pun janai ya kajing ya kajongi pa ya kani ka kerteng ala sot naki kentien jong ka dekot Hebrew kalau nong ka bakhat a ka dekot ka ba ar ka ba ong khmi she ujisu unong pun long bu unong pun janai kajing ya kajongi te dekini kentien su thu ngakrek ngakwa ban kran shaphang jongnu ngakwa ban kran shaphang Jesus Christ ngakwa ban ya sam ya ko khubor ban yarap ifi ban su thu kumnu ba kajing long jong Jesus Christ kum unong pun em ba unong sius pa jongi ulang ru hakaju kapor unong pun long bu unong pun janai kajing kajongi kumnu bu pendap bikini ki benta hakajing em ko jong u kum unong pun em ujongi bat kani ka khubor ka bangadon ban sam ha kani ka por kala ban long ka ba ek diat ya phi ban suthu ne ba fen kem ni ka jingmut ka jongka helenga nga duai ba nga nget bu masim bu ku unlam ya yanga kat banga kran kat banga ya sam ya phi ya kani ka khubor ba kumju ru ba ontre ha ka jingmut ka jing perkhat ka jong phi ha ka jing em ka jong phi ba phi ru phena ban suthu ya kamat pedeng jong ka e ka banga persyang ban ya sam bat phi ban kan sedangnya kani da kabanga banga phai biang khandiat sike e ka ba ngalaya sam bat phi ha kani ka video ka bala adap ha ka banga la kren siphang ka pop bom la ma hang tu phin kan ma banga la ban halor ki lai banta ka jing em ka jong Jesus Christ ban ngile yo I ba Jesus Christ wa bana unlong wan long brio uladan yaki bor bulai kum kini ki bangla tho ahni ula bandan hi jaka baro udan ya kabuar ban le lu ki baro but ula ban tip lu ki baro henre ha ka jing wan long buri kini baro la ki buar ula na sabeneng but lembar pa bu ula wan kum ubrio uba wala udan ya jing long blay hani krem simla dan ya kabuar blay dan apreng jong phi phila ban longo akum no ba kata kala ban long ba undan ya jing long blay namar ka jing long blay bun sin ngiju perkhat ba ka jing long blay kade kini bela bandan kini ki bor henry la da phi pe ya ka video ka bangal la ya something ka be dei shaphang ka jing so thu shaphang ka jing long blay pen so thu wa pen yu I hang thu ba ka jing long blay kam dei ka bor ka jing long blay ka dei ka jing pha ka dei ka jing long blay hakibai pa kentien ublay don kam yanu mon long babha ulong ubabha ka jing long tan ra ka jong uhi ka dei ka babha but don kam yanu ru ban penlong yu ban long ubabha te lada phimpat sim la pet ya ka video nga kentu kan paham ya phi ba pen pet khanam ba pen so kham so thu shu ya ka e ka ba nga ya sam ba phi ha kani ka po te ke ka banga kwa ban pe hang ni kalong ba kumnu ba kani ka bor ka jong kani ka jing long ka jong Jesus Christ bu tip lu ki e baro kadon benta ha ka ban ya rap yang I ban job ya ka pop ne ka jing ya le jong I persya ya ka pop ba ya ka jing pen shoy ba ngile I ha Lukas kalau nong ka ba ar ka khat ka ba san fu a ka ba kran ya ka jing shisha bu Jesus Christ ha ka jing wan long brio ka jong u na do ka jing long khulung khana ka jong u shimla dei u brio u ba tip lut iki baro namar ko ang hangni ba ulan ng karaw ha kajing stan ka jong ke kajing mun ka bajelio jong kini kentin habang yu iu Jesus Christ chwa kajing wan long brio ka jong ba ulang uta ba tip lut ki baro taka ba mut ba utip ba mu unong mesaya utip ba ya kumnu an kha ya manu ban long kita ki kme ki ba jong untip kumnu bu unyap untip kumnu bu unke pat untip ya ka sngi ka jengwan asin ka jong ba kum ta ter henry khrang bu unlong ta ubri ha ka jingwan long bri jong unlong ubri ban nang khara ha ka jing start ha ka jing champang ka jong kadon kam yu ba ya kitu ki boro bu la tip shwa ka jingwan long bri ka jong ba kinja no kalong ka badan kami bu unlong kumta kadon kam ba kita ki kin
long nu kin weng no na ka jing long ka jung ba kinum don shu ka ba mut ba man ba Jesus Christ ulawan sekani ka pathai anda bola kha sekani ka pathai ya ula don kam ban sha hikai kumnu ba ki eke e boro kila urlong manu bala thaw yakani ka pathai but iki ki jing shisha phang jong uru la don kam ban sha hikai ne sha ban pen i but na pedeng jong kita ki jing shisha ka ba ya dei phang jong u shiman ka ba Jesus Christ lanang ban tip na ka por ka de ba ulang ukhun jo blai hapor bu wan sekani ka pathai kan kong e uklam simna tip shu uklam simna don shu ka jing kan ma ne ka jing tip ne ka jing su thu ba mo u ulang shisha ta khun jo blai ne ba mo u ulang sha ta ma saya but uklam simna tip uklam simna kan ma shu e ki por ki bula le nyo ha ka ba ul judan ne ba ukpa chua bala tha bala penlong ki e baro but bade ma u hi bolong uta unong tha unong penlong ki baro na ba ka tien ka jung blai ko ong bo blai la thau le ki baro na ba khun jung yakini ki Jesus Christ la snang ban tip bal asnang ban su thu ka bonang ya ka po lamba ki jing pen pa ko jung blai ba kumnu bu blai la jet ban pen pa yakini ki ha u ka de bo ula punan kam yaki kimi ki pa ki jung Jesus Christ ki kimi ki pa ki ba kinja perthai ki ba kinja do kum ka Mary or Joseph ban hikai ya u om tong ban tho ban tar dai ru ban ya thu khana ya u shphang ka jing pun ba ka jing kha ya u ba ngala kan thok lang ya ka tho ka taru namar ba hin kan mau ha ka wi ka por ba Jesus Christ ka ba dong hikai kita ki brio ki balai asno ya ul kila asno lungo ba kila ongkom no ba uni ubrio ula bantip ikini ki wala ulong ubrio ba klam la long banang mastan kala pen lungo ba pen sayong ya u de hakini banga suthu ba kidi ki kimi ki pa ki jong u ki ba ublei ula jien ba ki ban hikai ya u yakini ki ba ro but ngange ba anda haba Jesus Christ anda haba ula yo ban nang ban puli ban tho ula shim ki kot kli ka bala dan ki jing tho jing ki nang thu la pa but New Testament ka badem ula puli ya ki but lengba ki ne ki jing tho jing tin ka jing ublai ula nang ban tip shu shaphang kat kumnu bla penlong ya ka perthei ba kum ta but anda haba utenju ne ya nu jore ke ka ba puli khtin ka jing ublai ba ke ka ba ki kimi ki pa ki jong u kla hikai ke la thu ya u shaphang jong u sedang ban smooth thu ba mo u ulang uta u khun ju blai ne bo ulang uta me saya kadau kolong boleh bu Jesus Christ u haban long kum ni u haban don hakani ka jing long anda haba uban long brio ka jing shisha kolong ba shibenta ba ka jing thumu jong ka jing pen em kadai bu Jesus Christ udon kam ban job ya ka jing jong ka jing ata tien ne ka jing bangen kadai kani ka bu haban ya lihat pasya ba u haban yo ka jing job halor kani ka jing bandu ya ka jing te mahabang ipet yo Jesus Christ kum uta bodan ya ka jing long boleh ha u ngin shamba udan ru ya ka jing long ka botan rai ha u bo isi ya ka pop bo un ya ka hak namar ka jing long boleh kum bangala ong ya phi ong ha phi ka de ka jing long ka ba so tanat bon le ka ba ka de ka jing long ka ba de ka jing long ka ba ka isi ya ka jing long ka bom ba ne ka jing long ka ba pop but shisha u bleru u ong kum ni shphang u Jesus Christ habo ong mela ya ka hok ba mela isi ya ka bom hok ne ka jing le bom hok ka jing mut jing ni kentien ka jing mut jing ni kentien ko long ba yo jisu amla ban sha pen ngop de ki ju ki jing sha pen choi ka ba mengi ki brio ni kloi ba ban sha pen ngop aki bai pa kentien kum kanuksa pimla ban khwi lenti da ka ba philet ban nya thu ben shoi shaphang ki wiki brio ba Jesus Christ
un sedang ban isi ne un sedang ban dan kajing mensim kajing bishni kajing pi honyi ki we dakabapi dakabapi shnai ya kadur boleh tahu but pibu hakajaka bu Jesus Kristus sudan pinum la ban kami lenti bar lembah kata kajing le kajong pi bu Jesus Kristus undam ban mani uta boleh tahu ni kata kadur boleh tahu nomor kajing long kajong uhi ka isi ban le ya kani ke umla ban le persya ya kata kajing long kajong par umdon menu wala ban penlong Jesus Kristus ban le kata Henry kamut ba Jesus Kristus unumla ban ha ba kapom kan IP kanuksa ban pensothu ya ke bang persyang ban ong Cubu mentala dan ubrio uba isi ya kajing dikian uni ubrio pemla ban bu ya kakian hang tu hakamat jung ha kabau jakabu dan ba pen kami lenti bu unciam ya kata kakian bu undi bu unma ya ka kata kadiki ke ba pemla ban le pemla ban kami lenti ba kan long komta Henry kamut bu uni ubrio unum di syu ya kakian tang namar bu ulong bu isi ya kakian ni usi ya kajing dikian Lada pila ban syam ya kajing long ka batolot jong uni ubrio pila ban pendan kami kata kajing telot ha kajing long kajong ban penlong i bu undi ya kakian let's say kajing telot jong kani jong kajing long jong uni ubrio kadai ba ude ujai ubrio uba bakwa ban tip bakwa ban mat kalong kumnu dangan le kani ke dangan le kani ke yakum kata ne ko dekat haring ki ong bolong curious te dapi do unang pun syai yo i bakani de kajing long kajong burio ukwa ban tip ukwa ban smuthu ula ban pendan kam ya kata kum kalat kalenti ban penlong yu ubu le kata ka ba u isi te hakur kam ka ba srim wala kalong ka bale ano u setan bo un pendan kam ni kiju kijing pensoi ki bangi ki burio sya ngingop ba Henry lada setan syam ya kanu kajing telat ha kajing long kajong Jesus Kristus un pendan kam ya kata kajing telat ha kajing long kajong kum ka khordap ban penlong yu Jesus ban le kapom nya ban ha kapom but kani kajing long kajong Jesus Kristus kaba pli lenti yo setan ba ula ban pensoi ne ula ban penlong yo Jesus Kristus ula ban ha kapom ba kata kadika jinglong jong bo ula ban tip lot aka baro hakiwe pa kentian namar bu Jesus Kristus ula ban tip lot aka baro usoitan ula ban pensoi yo ha kata kurukam ba ula ban pendu ya kajingai kajinglong kajong Jesus Kristus ula ban pendu ya kajingai kajingai ka ba Jesus Kristus dan ha ulai ba ke ka ba ulai udan ban penpa ho ya ke ka ba ulai ula penpa lupa ho lembak senam wakipol ki belayan bat kade hang ni ladap hipet ya kajing kajong Jesus Kristus kajing sya pensoi kajong penyo i ba kapop kamde tang kata kajing penkhen ku hukum pakap kasabut kasabut ya kani kajing sotu la pan syam ha kajing thu khana sipang kajing sya pensoi ya buat kawai ni kita kadi kajing sya pensoi ha kari khala ha kabangi puli ha Matius kalanang ka basa ka dekat ka beningkang ha do ka balai ka bo ang anda kumta laya lam no ya jisu do mensim syakari khala bo an pensoi ya do setan anda ulah sya jing sao pos ni ba sao po miet hadin kata ulah tangan ti haba uta unang pensoi ulah wan ha ulah ong lada melong ukun uble tu hukum yakini ki mau makin long ki kpu hi hang ni ke kajing pensoi kajing setan hang ni
Ula ong Yesus Kristus ban pen kela kepu. Ya kima ban pen kela jing bam, ula ban penjat tangannya ladi. Kajing keli kalong hato kalong ne em ke besni ban penjat tangannya ladi. Hatu kalong ne em ke besni ban pelat ya ladi na kajing tangan. Hakajing pej brio da syupej naka sela. Kamdan kanu kajing seni bat kamdan kanu kajing kata haka biade baka hukum kumbang ngitip bang itu ya ka. Syaitan kalam ni ong Yesus Kristus tu mani boleh tahu tu penyap tu kelem bakum ta tar ayam kalam semla penshoy bakum ta. Hen kajing penshoy kajong kaladai dakawai pat. Hen watla kalong kamlong ka basni ban penjatan ya ladi. Hen lada Yesus Kristus ule ya ke ka bo syaitan kuai ubo le. Kan jentelapa bu Yesus Kristus ulah kapam boleh. Namar ke ka bo syaitan kuai Yesus Kristus bo le. Kan ibu kuai bu le ya ke ka ba ma Yesus Kristus usngau ha ka do anu ka jong baka de kalong ke ka bo ha ban le. Pat om bo unyat ka kum kamon ba ke ka ba mun sim bu khud ushan ha ka do anu ka jong haki we pa kentien ke ka bo syaitan kuai Yesus Kristus bon le ka de bu unyat da ka jing yo om da ka jing ngen kuai Yesus Kristus bon nya da ka jing sngo pat om da ka jing ngen but namar ba kuat Yesus Kristus bon nya da ka jing ngen kuat ban pendu jing ngen Yesus Kristus but kata ka pau ba haki kentien ka bo Yesus Kristus bu ong ada melong ukun blai kini ki kentien ki ba Yesus Kristus uyo sngo hi dala de bu blai ong me melong ukun ujanga Henry usaitan uwan ong lada melong ukun ju blai ka bumut ba hato me sung thu ne em ba kala ban long ba mem de sha ukun ju blai mem shunget bi ba me de ukun ju blai ke ka bo usaitan upur sang ban le ha kan ka por ka de bo ukwa ban pen artatin Yesus Kristus ya ke ka bo blai la pen pa ha ukwa ban thep ya ka man sim ka jing bam nge Yesus Kristus we bu la ban thep ya ka man sim ka jing bam nge Yesus Kristus ula ban phai din no blai takada ka jing long jong Yesus Kristus bo la ban tip de ki ka pli lat ka pli lenti u bu ula ban du ka jing but ngasumut dur haladi bu syaitan unjun dala ong Yesus Kristus ade me pe haladi pe long beri bola telot hadu kata melak tangan boleh memle kani but lada medisisa utak kunju boleh bu boleh unya lam yang me shadu kani kaput bo me men tangan hadu kani men ilong sangsat hadu kani but sisa kan hadian ke jing sha jing iat ke balane ko ba sa fo sing sa fo mit angai ba ka jing long ka jong Yesus Kristus kala kam ilong shu but la itulat hadu kata but la shupej hi da ki khamat brio kala idan kam yu Yesus Kristus bu unle ai Henry Yesus Kristus kalam shamla pendam hapo kata ka jing kren ba ka jing kentu ka jong syaitan penban ulah sengap ya ke ka ba ublai ulah kwai ulah syashkor ya ke ka ba ublai ulah shan ha ka jing mut ka jing perkhat ka jong bu unle Henry kani ke ka jing long Yesus Kristus bu un sengap ya ke ka ba ublai kwai bu unle kam long ka basuk uwan ha ka do kidon ki jing tulat jang ka do ka ba Yesus Kristus ulah haban mat but lara kamet ka jong ka tulat ka jing mut jing perkhat ka jong ro ka tulat Bala ka tulat ka jing mut ka jing perkhat ka don ka jing ma bu Yesus Kristus la bon pen sngo ya ke ka ba syaitan uthap ka jing mut ka jing perkhat ka jong tikat tak nak kata kada syaitan upunan kam hai kan kala kalenti kan ni kadang kabuk siar ka kraw hai syaitan un la ban job persya Yesus Kristus ti penyu ba kani ka jing yale ka jong Yesus Kristus ban job ya kani ka jing pensai ka jong syaitan kam de ka basuk kadon ka jing yale ka basisha persya yu syaitan ba ka jing pensai ka jong But ka banang ya kipor
kita kijing pensoi kijong Yesus Kristus kilanang kam krau bakilanang kam kelan bakilanang kam shu but baro ni kini kijing pensoi kijing tamu kijong ki kedewan penlong Yesus Kristus ban im ya kijing im kijong kat kum kijing kum kamuan kijong om kat kum kamuan kijong belai amahap ba Yesus Kristus na poi hadu kaput ba un pen ken ni kisipho hukum kamdai hadu kata kaput ada ma uhi ule ke ka ba ukwa ban le dala dehi wala kalong ka ba eru daira kamlong kamuan kijong belai kata kala dai kapom ba kabujur ni kini kijing sya pensoi ka ba Yesus Kristus ya kendu kedai ha kapur ba ya ula sa la sya sa na pana Bagi puli kini kijing pensoi Matius kalau nang kabo apu hanyo kada khat kabalai pukundai hadu sa pulai ko kita ki balaya chata tiklaya keren benyu kita kernga ya laki kli jengki bat ya ong me ubo pendu ya ka temple bo ubo tai lais ngi ya ka tu pen em ya ladi ada me long ukhun ublei tu hian no nakatu ka ding phana kumju ru kirang ba lengdo haba kia perthu ben lem bat kinong tho bat kiteman basan kilaya ong ula pen em ya kiwe ya la de pleng umla ban pen em ada ulang us em ki Israel tu un hiar menta nakata ka ding phana tingin nget hau ula shanya hau ule tu un pelat ya menta ada umon bah ya namba ula ong ngalong ukhun ule pi kentien ka ba usaitan upunan kam lemba ki bri ka jong ki ju kentien lada melong ukhun uble hato melong ne em ukhun uble hato melong shisha ne em ta us em jenggi ju balada kata ka bo mekam bo melong kalong ka jing shisha beli mem hiar na tu na ka ding phana beli mem le ka kamba ban pen i ya ladi bo melong shisha ta ukhun ju uble pen i ya tang yang ni hani man pen i man pen scam ya ladi mem bo mem melong ukhun ju uble kata ka di ka jing mut ke bo usaitan ku persang ban thep ha ka jingmut ka jing pharkhat ka jong Yesus Kristus ba ha ka ni ka kenti biang yo i ba ka jing ka met ka phat ka jong Yesus Kristus kam de ukram shimla dan ha ka met ka phat ka ba ko ka ba khya ukram shimla la ban ba ding phana jong uru dan kam yu nu ban yarap yu ban le kata ban amaro kata ka jing klot jong ka met ka phat ka jong kalong hadu kata ka jing mut ka jing pharkhat ka jong uru kalanang telot kala kham telot susu ban ha kani kapo but usaitan upun dan kam ni kani kapo kajing em kajong ban yale kat bala ban thep ni kamen sim kajing bom ngai kham bu Yesus Kristus un le ya ke ka bolong shaba jong kamon kajong bole but kajing ya khun kajong Yesus Kristus ha kani kapo kalong kala kham susu nomor ba ukpa la no ya kalang pun ketang bakal anang kampen jur susu kata kajing ale kajong Yesus Kristus te bat phila ban sotu bahakan ni kaporu ki boro ki ba ker saudang Yesus Kristus kidi tang kajing dom sudah umdan kanu kasaki kanu kasabut ban pensisya ba ulang khun ju mulai phila ban sotu kajing ale kajong Yesus Kristus kolong ka bajor bahakan ni kapo ba kajing ale kajong ha kading phana kadi ban penne pensa ya kajing hau mulai bat dai na kani kada bu syaitan lapun long kita ki bri ke jong kiba lapun dan kam kum ke atiar jong ban kren ni kini ki kentien ha ka ki ong la shania ha ublei tu un pelat ya menta ada umon bahaya na ba ula ong ngalong ukhun ublei ngi hadu ka nu bu syaitan ule ban persang ban thep ha ka jingmut ka jing perkhat jong Yesus Kristus ya kan mensiam jong ka jing bam ngai ban yu ba wat hadu kani kaporu Yesus Kristus klam shim la ya da ka jing yu hari ya sha da ka jing ngai bat ka jing job ka jong kalapau anda habu ula keren yakini kentien habu ong kukpa hakikti jong me nga IT la ka mensim ke jing mut jong kini kentien ka jing mut jong kini kentien kolong ba wat la mela enga wala
Kam idan kanu kasaki kasabut ban pen scam ban pentikna bangang along khung jami. Henry apa nganget scam bami melong buya ini bami mla ban thok bami melong boleh bersyukur bat nganget ke ke bami mela pen pau hanga lembagi ni kisnam ki belayat ke jing em ko jonga bat kamdan kanu ke jing atatin ha kadu anu ke jonga bangang along uta bami mela ong yang bangalong bat ngajit mengandon hakal yang jome bat om hakal yang ke jong syaitan ban nganget ya ke bama udan ban thep ke jing perkat ke jonga but dena ni kaliang jong kajing ya kendu kajing ya syam jong ha kading pana bagi kentian ki boong ti kajing nget kalong kata kajing so scam ya kita ki ki bengi man kata kajing tunjuk ya ki ki bom yo ki ya hapsur bah ba kajing ya kendu kajing ya syam kajong Yesus Kristus ha kading pana kumdu bakani kajing shisha pat kadon bentah kajing pen yang ki beliau kumnu bakani kajing long kajong Yesus Kristus kani kajing ya kendu kajing ya syam kajong kadan bentah kajing pen yang ki beliau ban sothu kani gidu ban dan kam ban sothu bakadi kajing bom nget kabala pen long yu adam ba ka ban ha makapo le si ha kawi kapor sakran kam jeli halwar kani kaman hene ngaji dan kam ya phi ba pen sothu bakadi kajing bom nget kam de kajing pensoi kajong syaitan hene kadi kajing bom nget jong adam bat ka makin ha kapom kade kajing long jong ki bakin nget shu ha ka ka bu uble donya ki bon ong hene kajing nget pat ha kajing ong kajong syaitan bulawan ban riam hiladi ha kadul kajong usen bakani kajing bom nget kajong kini ki pa teman kami teman kajongi kalong hadu kata bakala syong kenderong kajing long kajing man kajong ki bria bat kat sebab hipet pinyu ibet tang kajing bom nget takadau kaketin kajong boleh ko ong Yesus Kristus ong ladang awan sekani kaputai hatongan siam ne ya kajing nget bat kadau ka bokong san ba bale ki Kristan ki babuan ki bala pediang yu Yesus Kristus kum unang pen unang seuspa jang ki lajiet no akawe kapur pat ban let penyesno no ila dia ba kabo jang kajing dum kadai na kadau jang kajing bom nget tak kawan rung ha kajing mut kajing perkat kajing ki ha kajing kajing ki kala ban penlong ya ki bikin ha biang ha kapop pat kadai na kani kadau bu apostol Paul dan kini kentien kajing seneng kentien maham ban keren halaki para bangai abu ang tu sumar ko para bangai yo bakan kumnu kandan hanu na phi kadwa nuat basniu kajing bangai hakaban phai dien no boleh kalong kamansi kajing bangai kadi kadwa nuat basniu na kajing long ka basniu kalong kajing long ka basniu tumar kadan ka bol haka ban penlong ya ukristan ban phai dien no na kajing syai balik but ya ka jingdom ting yu hang ni ka jing syarkai jong ka jing bom ngai ka jing syarkai ka jong ka pa kum ke ka ba kala wan penlong yu brio bala yo ya ka jing pen bu undu ya ka jing pen tang ka jing bom ngai ba kani ka jing syarkai jong ka jing bom ngai kalong ka bejelai hadu kata baka Bible pensyam ka keren bah halor ka jing dan kam ya ki brio bakin nget ka jing dan kam ya ki brio bakin nget but ya kan niru ka pau wan haka ka dekot ka pau nam tam haka Bible ayo anes kalau nang ka balai ka dekot ka bakat ria haba ka ong ba uwe ru ubanget ha un om jot shu hanre un yo ya ka jing imam chukun pi ka dan kani ka bentar jing ka jing nget dan kami ubri bu unget bu unyo ya kajing imam syukur bu unget hanu bu unget hau Yesus Kristus but habang yu ya kini ki ngimla klam doong ba kajing bam nget kadai kata ka bayang hapadang jongi ba kajing imam syukur kajing bam nget kalau ban pendu yang ni
ya ka jing imam jukut ka jing bam nget ka jong ha ka jong phi nama kata upol tu banjur bah halor ka jing ya le jong ka jing nget habo ong tu ya le ya ka jing ya le bah jong ka jing nget tu ya le ya ka jing ya le bah jong ka jing nget nama boleh ada ngingim don ka jing nget kelak ban long kan long hiru bengin du ya ka jing imam jukut tilada ka jing bam nget kalong umau jun thot bakra tom ha ka jing ya khun jungi wa kapom hatu kamlong kabodon kammo bengingin don ka jinget ka bakrau hadu kata kabakam krau bani umau siang di ulum ba ulum san bakrau tom kani ka perthai but ladangi perkat halor kani bagi pusan halor kani ka penlong yangi ba ngin snow ba gidan kam ban ngai bengin snow benging da ka bor ka jingi ngin yale ban ngai ban yikot ya kata ka jinget kabengi don kam ban yo ya kata ka jing imam jukut hatu kata kamuan ha jing mut ka jing barkat jong phi ka ba phi yo sngo ya kani ke hele ka jing sisa nya thu ya phi ka jing sisa ka long komni ba ka jing ngai ka ba khrau ka bangi ngila ban penmi di tangka isembai tersu na malala kata kam de na kam long ka ba sisa u jesu kris jin dala ong ki sanran ki jong u malada phi yo dala phi don ka jing ngai ka bakat isembai tersu ka biang fi u Yesus Kristus uthu bagi beriau kila aban penmi jingat iba tangkat ita iba tolat ibarit hadu kata-kata ukram dawa ingi bengindon ke jingat ke bahe baka bakra uang na pindan ke jingat ke berit ke labiang hari hakajuk ke poru misyam baka Bible ke ong ba Klem kan jingat la ban pen sungu bah yu ulai. Klem kan jingat la ban pen sungu bah yu ulai. Tika jingkali kami kumno kan ngin la ban pen sungu bah yu ulai. Ada ka jingat jengi kalong ka barit baka batulan hadu kata-kata. Pada halwa ka jinglong jingman wa ubriya usha syam yalade. Hatu kam imo kumbaka jing pen kalong ka bae yu ubriya bu unyo. Season pet kada sisa ba omdan kanu ka jing kerman ya unu ubrio bu unya ya jing pen nomor boleh ka jinget ka jungi kalong ka baret kat ba ka don kam yang ngi bengin nget indon ya ka jinget ban pen so bahai boleh Henry kam kwa yang ngi bengin sakut tang ta ka jing sungu benya ne ka jing sungu du jing kerman namar ka de hang ni ba ka jing job jung Yesus Kris ban penne ya ka jinget ka jong baka kelalong mentapat ka juba ya ka jing tulot ka jongi ka jinget ka jong Yesus Kris kalong ka juba ya kata ka jing tulot ka berit ka baswai ka jongi ba de ka ni ka rukom bu upol ong telo ong hanga manu bulo ong di Yesus Kris bulo ong hu ka jing ai jonga kala da biang ya me namar la penjana ya ka bor jonga ha ka jing tulot om namar bakar bor ka jong Yesus Kris kamde ka bajanai kalong ka bajanai dei ka jing janai jong jing ka bor ka jong Yesus Kris ka pau shana hapdeng jong ka jing tulot ka jongi namar ka tangim don kam bengin susi don kam bengin snow banya kam don kam ngi bengin snow du jing kerman nawat la namar bawat la ngi don ka jinget ka batlat hadu ka nuru don Yesus Kris ban pendam kata ka jing telat ka jangi don Yesus Kris ban pendam ka jing duna ha ka jing telat ka jangi bat de ha kani kerukom baka Bible ru kadon ya kani ban ong syafang ki brio ki jong blai hang ni kadon kata ka jing yaisha jong kita ki riu khut kita ki bosumar ya ki hukum ublai bat ya ka ya ka jing Yesus ki riu khut ki brio ki jong ublai hadu ka bakut kin sumar ya ka jing Yesus Kris namar ka jing ka jong Yesus Kris ka bala ban Kristen ka bala ban ai bor ban chat bor yang hadu isni ki bakadu
Dia kemut ayu pat bengidon kam benyale kejing ale babah jong kejingat. La kadek tang kejingat kejong Yesus Kristus kabal abiang ban kersya nyangi. Kajiwa kolong kumni kan. Bakajingat bakhandiat bengidon de ban punon kam lut yaka ban kami syau Yesus. Takara ko dekat ko ang tu kami syau Yesus Kristus ubalang unang pun jana jangi. In kami syau kata kejingat ke bengidon. Pak Yesus Kristus ingat bu Yesus Kristus unsyam yangi unsyam ita jingat batlat jangi. Pokon penjana ya kata kejingat ke jangi. Mu la penlong ya kata kejingat. Kata kejingat ke bangingi dan kamban pensubhai ulai Yesus Kristus ulah dan ulah penlong ya kata kejingat ben bau lawan long beliau. Pokon dah ulah penlong ya kata kejingat ulah penjana ya kata kejingat. Banyak kata ke kejingat ke jong ulah ai bak kata kan long ke jangi. Kabenta ka jungi kade bangin mentre kam syai ita jingat ibarat jungi. Bangin pidiang yu Yesus Kristus. Kum unang pun unang suspa jungi, unang pun long unang pun janai ka jingat jungi. Bar ka bakut, ba iki basa. Kide ki jung Yesus Kristus la tip ka iki bu ule. Ide bandan kum yang kata ka jingat. Namar ba haka bakut hi ngila bandan tang hendiat ka jingat bakat sampai tersu. Akan tu bang akan paham ya pi we. Ba phenom day ban sngo kuslai. Ne phem day ban pen that ya kejing mut kejing perkat kejing pi da ka ba perkat bang adan kam ban dan ya kejing nget ka ba khrau. Namar kam day kejing nget ka ba khrau ka ba pi dan kam. Hene kejing nget ka ba kum nu fi dan. Kawadan kam akan kapua. Kejingat ke bakum nu. Om kat nu kejingat bapila ban penmi nalade. Henry kejingat ke bakum nu fidan. Kam dei haduk kat nu ngala ban nget. Sepang Yesus Kristus ne sepang ke bang apuli tin ko jublai. Henry hatu nganget ne ha Yesus Kristus. Bat ke ba ulala ban le na kebenta junga. Ar hajar senam mansya. Bat ke ba ukular ban le mentah kejing kejong ha. Pak kejing kejong pi. Para banget. Kam dei yangi bengin persang bengin kot ya kata kejingat. Hendak ka benta kejungi ke bengin nget. Bu Yesus Kristus ulah penbiang lot iki na kebenta jungi. Bang i kom do bu Yesus Kristus kejing kejing manlang beriu kejong lalle ya kata na kebenta jungi. Baik ngimdan kam syu ban kuslai manta. Oh kat nu. Hato ngadan kejingat. Hato ngala ne mat pensubhai boleh dak kejingat. Mar bun sin ki brio. Kila perkat mar keren ya kejingat. Yang semua bo kejingat kan batai ya kejingnya dei kejungi bu boleh ya. Kejingat kedan benta. Ini kan mau bakal dikejingat kejong Yesus Kristus keban kersian yang ngabu japi. Kadi kejingat kejong Yesus Kristus kebala pediam hun kamat ubelai. Kejingat kejongi kalong kohak kejongi kalong tanggung kenjanjak. Di akan tu ya pi yang i walang baro. Bingin pet bingin kami syau Yesus Kristus berdatang ha bingin laban syam ni kejuba mi kejing ke banging kedu. Ngangat ba lembah ini jingnya sam jungai berit kelawan ra. Si kejing kermen ha kado anu kejing pi. Bat plas lang menyu i komno ba kejing wan long beriu kejing Yesus Kristus. Kadon kejing keta kejing kejing i hadu kan ya kaleman. Minta kaburam kejing kejing pa. Minta si bom syukur. Amin.